Ka office u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District lyngba ka tnat election, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka district level function ha kaba ïadei bad ka special summary revision and final publication jong ka electoral roll na ka bynta baroh san tylli ki assemblies constituency jong ka Ri Bhoi District, kiba kynthup ïa ka 8 Mawhati Assembly Constituency, 9 Nongpoh Assembly Constituency, 10 Jirang Assembly Constituency, 11 Umsning Assembly Constituency bad 12 Umroi Assembly Constituency. Ïa katei ka summary revision and final publication jong ka electoral roll la pynlong mynta ka sngi ka 6 tarik Kyllalyngkot ha Conference Hall, DC Office, ba la ïadon lang da ka Kong B Rani ba dei Additional Deputy Commissioner, R Brahma, Additional Deputy Commissioner, Bah A K Dkhar, Assistant Commissioner, lem bad kiwei kiwei ki nongmihkhmat na ki seng saiñ pyrthei. Shuh shuh ha katei kajuh ka sngi na ka liang ki heh officer ki la ïoh ruh ban aiti syndon ïa ki final publication of electoral rolls sha ki nongmihkhmat jong ki seng saiñ pyrthei kiba la wan ban ïadon bynta lang ha katei ka jingïalang. Last date ban file ki claim and objection ka dei 22 tarik jong u January. Ka disposal ïa ki claim and objection ruh ka dei la ka 24 tarik jong u January. Ka final publication jong ka final roll ruh ka dei ka Monday.